Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southeast Khasi Border Circle hapo ka jingalam jong President Samla Kermen Shangdiar ha jingjure bi ka jinglong jingman jong surok na wailai shabalat hadu jingking umpung kiladap dagi jingsngukya namar ba kini ka surok kalong ka basnio hadu kata-kata ha ka baydai wat kani ka sengla lay ban pensngau how block development officer jong ka Mausan Ram CNRD block ba unshim khya ya ka jingjat jong ka surok ka balabu jing e yagi pajba ha kalai kawan ban ha gara garong ka sengla dawaru bagi trok gide bet nyai no daga por bagi sengla maham yagi nongnya trok bakim dai ban kit palat puat netam ka khandai ton kumba ka tanat PWD Mausan Ram Division kalada ban pinmi ya ka jing mana Hadin ba ngi labu da jikto mensua au Julai jong senam arjar pusau ai Deputy Commissioner jong ka East Sales halor ka jing sniu jong surok bat ka jing sem jing jong pat ba kaya kayeng namar ka jing sniu plat ka surok bat ka jing long riat ki jaka ka jing bom song scam ki jaka bat kam tamai ka jing jur kini ki trok ki ba ya bat mit bat sngi nadu dang step hadu bandamit ong no bro alf sakuta kini ki trok kiat kini ki trok kit cook ngila ai jing tho mensua complain lang DC gila le joint inspection tindri daling prodi gila simkia hadin kata ban repair ban maramot surok ndre ngi ba kathma ba ka peludi ke yele nakapor skpor ban repair ngi kam dadon ka jing mentoy namar ba kini kitrok ki bayat mangisngi kilong ngau juntut nalor ba kasrok kala rim kadiga surok ka bala slamba kadiga surok ka ba de ba don ki jakariat te kumta kamne slam bat kam sya slam te kumta neleng jungi kaseng yemla ban susngap biang sementara snam yuan man bu ye kijing tho sya u block development officer jang Mausan Ram si ada block ban persngeu giju kijing ki ba ki pa ki kundu hajing de bakaya kayeng kani ka surok na wailoi sedu balat jingking umpung kalong sya ka jing yu pa ba kaya kayeng nolor ba ka surok ka sniu haka jingrit jongka ba jing song senjor jong ki jaka kim skam ban ngi ibun ki jaka ba ka puludi kala sedang ban le ki kendro ban penne pen skam ya ka te surok watlah hadin bala de repairu ngi menta la kho lut bat langam lut ki surok namar ba ka jing yat plat jong kini ki trok ngi ka sanbut ka ba ka puludi kala bu hangti ha jingking umpung bakim dei ban kit palat khandai ton ka basngusi kalong ba ki trok ki bangi ngi nyemla ban pensisa ban ong ba ki kit khandai ton namar ba ngi le ka jingkit jongki overload ka ba haba kani ka jingking umpung kamlong ban kit palat khandai ton ndrei nalor ba kawai ka kali kala ya shikmat sakawai pat ka kali kaya ha ju kopor hajing isya la dei bandon da kinong up kinong pej hangtai kenang baki niki kali kitkuk kinomnya ha ju kopor bat artat na umpung sadu sawiloi katnu ka jing jenja jing sok sat jong paj ba namar ba jing sniu jong ka surok bun ki niki liu kisar jong ka surok kila kala long kum kipung batang hakini kendiat sngi kila don ki jing kelon jing kelam jong ki kali trok ke bakit kuk haki artli lai teli ki jaka badang menin ke sngiru dang don kawi ka trok ka ba dang blok ya kalentia jong paj ba tu kumta nelang jungi ngimla ban susngap da ka baburom ngim kentho hangne yanu ban ngimwan hangne ban kentho yanu ndre ngiwan da ka mensim jong snu ki klik ju sukhia kum ki breu ki bamat ki jing bangia ya kane ka surok te kumta ngi bu jing tho ya hau video ban buru ki jing dawa hakmat jungu ban simkhia hajing dei bat ka with bridge ba ki trok ba mi nang tei kindon ka jing tho ka batikna ba ka ba issue certificate ba ka jingkit jungki kalong khandai ton kam dei ban plat ya kata
kabar ka jing kwa jungi kalong bakini kitrok kitkuk kimdai banyak palat hakapor menstap bat mensengi namar ka pentut ya kalik kawan jumpat ba namar ba ka blok jungi ka jengai ba sha district headquarter nakadaw sipun ki ba kin kiu kin lej ikam jungki fair hangtai shillong kumta kalong ka jumput iki mentang kata habapang basutam katno gi kali ki sosat war haba ka ambulans kami kabut nadin ru mendentang ka jakaru ban ipas namar ka jing khapnya nyusrok bat ka jing sniu plat nyusrok kitrok kimnut ban ipas tukum ta nagleng jungi umdei tangkata ni naburu akhmat jong video balagum numnu ka jing penyat trok kanum dei ban palat sipau teli ki bakiu bat sipau teli ki bahyar kata ka jing bu jungi seng namar bangi i ki jing e jung pajba kanu ki pajba ki kenu jing e namar ba ka sniu plat ka surok khamtam hakapor liur kapor slap tegen leng jungi seng kentujur ba keyboard sarkar keyboard berdipej hoi ngili i kidon survey kidon kijing yathu yengi ba ansayo ban pentrei ya kentamnya durut nadu na wailoi shadu prawnbroi dringim tip lanu kanlong kumta ngila korpat ru video ban yarap lam ban pensngowi kene ka khubor kijing e ka baki ba ki kendu kenang ba kalyang sarkar ki simkhya kenang ba ban yo no ban pentrei ya kene ka surok kumba ki ba baro jong ka thany ya angnut ngi community ya kata namar ba ngi sutu maka surok kalinti ka sikin kadai ubudlum jong kayo kakot kenang ba kipat ba baro kinyo ya kakam ka jam lang ba ka jingbyang jong ka surok bat kadai ru ka jaka ka babun ki potential yung tourist spots kiba kiwi ki jaka kila banwan haba ka surok kawan bat kanlong ka jingkerku ka jing aikam kipat ba jong ka dong ka thani bar kawai